Ka khubor ka padang Shumi menta kalong ba urang ya lekai ba pau nam jong ke Brazil u Neymar unam la ban mi Hamadan ha ka jinga lekai ka badengkong Persia ya ka Morocco ha FIFA World Cup ara jar phunreu namar ka jingman saw ha ka banta jong ka kechat jong u ki coach bar ki doktor jong ka kunhun Brazil kila pensisha ba umpat long uba khlain ban ya lekai kene kalong ka jing dunong ka bakrau ya ka Brazil namar ba u Neymar ude uwe na ki rang yele kai ba kong santam jongkeri nadu ba ularung sya ka kunhun Brazil ulapan isi bun ki sabat jingarap hagabe bun ki khun ki ba he hanrei menta ka jing mensau kala penlong ya u ban shongno shabar jongka madan ki report ki ong ba u Neymar usyakta ada ka jing mensau haga kalf maskal jongka kejat bar ki doktor ki dang pei ngor ya ka jingkoi jong u man kesngi namar kane tang ban undu ya ka jiale ka Persia ya ka Morocco hanre ka jiale ka Persia ya ka Haiti ru ka dangdon ha ka jing ar tetin wala ka taru ki nongkit kam jong ka Brazil ki dang kermen ba un la ban koi no kloi ban phai sha ka kunhun ha ki jiale ka ki babut ki ba jong ke Brazil ru ki dang duai bat kermen ba u Neymar unwan phai no kham kloi namar ba ka World Cup ka de ka rensan ka ba hetam ha ka parthe jong ka football ha ka leng jong coach Carlo Ancelotti ula ong ba ka kunhun ka dang don bun ki rang ya lekai ki ba khlain bat ki Persia ban lebha wala da don u Neymar ha ka jing lekai ka ba nengkong kumta palok pisngau kumno hato ke Brazil ka dangla ban job ya ka Marco claim u Neymar skoba ai ka jingra jong phi hapo ka comment section khuble shibun bat ban yo kum kine ki jai khobor sang bha subscribe ya kana ka channel kana ma phin yo ki khobor ki update chpang ka FIFA World Cup nang nesh khmat